Cause me to hear your loving kindness in the morning, for in you do I trust. Cause me to know the way in which I should walk, for I lift up my soul to you. Cause me to hear your loving kindness in the morning, for in you do I trust. Cause me to know the way in which I should walk, for I lift up my soul to you. Cause me to hear your loving kindness in the morning, for in you do I trust. Cause me to know the way in which I should walk, for I lift up my soul to you. Kuplay pibaro ki pralok kibi at jongi ki prabangit kibi rangkat bad kito kibi snot lang bat nge kani sngi kani ka program na kami ka Jingiaphylliew Jingmut kalong ka program ka mawanship hi man la ka sngi Friday la na ka sngi pankre hakapor nyaw shiteng janmit manshim tayong ni klamyo akalat ban ya pankre kani ka program ni pan map na pi ki prabangit pat ki parlok ki ba biasno testa man laka por ni penmik ni ka program ni depan map shishana pi shwan ya chakmat update kani ka subject man da singi tong chipendem ki clip ni twai kok pau play jingi ba happening kanong idap da jing comment try kanong idap da jing sngongo jing kerku ki ba met hek kerhai halo jingi way pi way try ba ya kani ka singi ngi kwa ban dwai bat ban kerpat akmat jome ba ka bangin ya kren to ai ba ka Bible ka bangin play kani ka singi ki khot ki bangin ni pule ken long ki khot ki ban panshai ki jimut jimber khat jongi to ai man semba khot jome tran ya lam yangi ka karteng jong jisu ngi pan amen rabangit ngilai poi shikala nong ba khat way end time deceptions kata ka de subject ka bangin ya tackle ane ngin ya wrestle man ta ka singi end time deceptions lane ki Jingshukor haki singi lane haki por ki ba Khadduh Kipor ke Khadduh mot shwa ke jingwan chong Jisu Christ. Pai prabangai rusai tan udan shibon kilat kilanti baman udan shibon kirukam ban pen thamengi ban pen klumaringi ban hikai baklaingi teng teng penon kam iki breu kuma phi mangaru la se ki ban hikai bakla. Nrai ka eka bangidan kam ban kan mau ka de gani balengba ki Jingiaphylliew jongi lengba ki jing persyang jongi ban sungtho ya ki jing shisha kadai tang halor ke Bible hi ke bangila kum ki Kristan ban pen shong nong rim ya kanu kanu jing hikai la ke jing hikai ka long ke badai la ne ka bakla ngila a jing sha ban rai lengba jing pla jong aktin ke jong play prab ngai tung ina dwai ba ka ni ka swing ni pershang ban le thek ya kata kram ki ni ki jing hikai ki bu setan la baman akini ki sngi ki Khadduh pershang ban wan ra aki emlang salang wat haki balang Kristan ki jongi nangit scam lengba kan nega Jingiaphylliew jongi kan nega sngi ini persyang ban sya bu blay lengba man sem khot jong wanda ban syai tikna ya kini kimat shani ya chata tong ni pai sya kan nega khot ka bakong santam jong Jingiaphylliew jongi ngi ngap kini kan tin jong Apostle Paul na jing tho jong sya kinong Corinth ini pai sya ar Corinth ka lenong ka bakhat way kan khot ka bakhat lai ter aduk ka bakhat san ikan tin ki ba ongkum ni namar ki ba kum kita ki long ki apostle ba arsap inong trei ba syukor ken ki ba pen seriem yala de ya ki apostle Chris ngim
ngin lingo lay ya kata namar usoitan hi upan seryem yalade ya o angel ka jingshai namar kata kamlong ka pala lada kita ki shakri jong uru ki pan seryem yalade ya ki shakri ka hok ki ba ka bakut jongki kan long ka bakum ka jingle jongki. Hoi prabangat ang ne Apostle Paul maham yung prabangat ha Corinth bahagi Sngi Kiba Khadduh kindon ki Apostle kiba arsap kindon ki nong tray kiba lamler kiba ailat yu soitan ban pentame ya ki ban yalam bakla ya ki ban hikai ya ka baka Bible kam hikai satya ko ki lok kiba it jonga hato ngin la mo ban itho lada day bagi don kum kita ki jingi kai khmat jongi oit daga bor ke jing start jongi nginom la Andrei ka bor ke jong ublay. Kabalapan ay ngi ka jing start siya ka jing panim ka maong Jacob kalanong baning kong kadakot basan. Kadaitang kata ka bor hi kabalaan pa niya per hapdeng kababakla bat kabaday. Ublay kwa ingi bingin yo ka kubor kabatikna bat kabaday hok kabaday biyang ingi bingin soto. Lem kumta usaitan unla bat unjob alo jongi da kabaw te lakam ya ka jingmut jing berkat jongi bat ki bor perkat ya ka bor ke jingmut jongi akan puli naga Bible paring ini ngap gitu contain jong Apostle Paul sa shisen ngan puli naga King James version for such are false apostles deceitful workers kiba shukor kiba tray daki rukam kiban shukor ki waypat transforming themselves into the apostle of Christ. And no marvel, for Satan himself is transformed into an angel of light. Therefore, it is no great thing if his ministers also be transformed as the ministers of righteousness, whose end shall be according to their works. Apostle Paul hang ni upan siyay ba wat la ki brew ki prasyang pantobot yu Chris. The Malafite motive. The ki jingtmu kibam khot kibam sngur hoy lesing ngila banum ito yaki ngila banum panlet jingmut halo kita ki jinghikai rai suki pasuki kini ki jinget jungi hakum kini ki jat jinghikai ki bayalam baklai ngi ki bayalam jungai yang inu play kin penlong ya pibet yang bangin yo ma yaki bainong jungi kam jong ki jingtrai jungi kada ko ki pramanget bait junga Ban pensyong nong rem yala ka jinget jongi day ban pensyong nong rem halor ka hok halor ka jing shisha haki waypat ki kendon lane haki waypat ki mat ki bakan jaman sim na kwan puli atli ki jing puli na ki jing thop start ki bang ngiju syam barabor aga kitab ki proverb dan ya pet kini kita khot atli Proverb kat saw kat ar ka on don kalenti ka ba I kumba ka bet yo breu. Henry ka ba kut jom ka long kilenti ka jingya. Proverb kat nreo ar pusan. Ka jo ka jingmut henry ki kantin kia per malumala. Don kalenti ka ba imat bet yo breu. Henry ka ba kut jom ka long kilenti ka jingya. Hoy prabangat yakini gisngi ni baro ni snowstad halaga jong ka jingstad. Ni baro ngi so kumangi tiplot na dong syadong ka kita proverb ka mana bat ka pen ka ketik igi jung jung berkat jungi bengin perkat halong kani ka wai ka mat ba kata ka long belarang ngi sngo ba ka ka bangi perkat ka long ka badai barabor klem dadon ka nongrim klem dadon ka sabut klem ki satar hang tangi bakla now balai ka kitab ki proverb ka ong ba ki don ki aka ya ka bang ngisngo haga jing perkat brew ki long ki badai re kita ki aka barok ki la ban yalam yung isya ka jing ya ko ki prab ngai tungin ya dwai ba ka ni ka sngi ya ka aka bangin puli kanum day lang ba ka jing start brew jongal ne jong pil ne jong no ito ay kan long ka jing start ka bawan bet na ka ket ka jing isnay ka jong ublay ngi ya pet kat to kat ni ki mat habia day ba ka ni ka subject end time deceptions lana ki Jingshukor
haki Sngi kipor Kiba Khadduh. Kini ke barok kin jia shwa ke jingwan arsin ke jong Jesus Christ. But ke Bible ha jing shisha kala kan tho ya kini ke knam bangi ki bri ke biyet benya ke Bible ngin tip ki kita ban jia knam ngin la ban kiar kum kita ke barok. Kemat ke beningtong mysticism. Lani ki jing hikai bapen maya lana bapen duk boy. Lani ki jing hikai ki bam ayangi ya ke jing shai bangin pensyong no rem halor ke jing shisha. O ya kani kapor ngin ya pet akan nugrukam kani ka perthai kini ki Sngi kelawan lam shibon ki material shibon ki video shibon ki kot habir kini ki jing hikai baklash pang ka mysticism kani ka deka wain ki atyar ka bu soitan punon kam wat ha pedeng ki remet kristan kini ki por bakin nget thala ki baka Bible kam kren. Prabangai tengah siapai sya Matthias kalau nong kebenyau ngenya pulih ke dekat ke ba arpuai ter aduk ke ba arpenyau. Sengap tu gini kentin. Amu breu baro obaong hanga atrai ban yo let hapo ke hima ki peneng. Nasngomai kata ke jingkren ko ki prabangai bagi paralok. Larangi ngisu kam bagi sukot aga kerteng ke jong ublay. Atrai. Andai larangi ngimle ekamon ke jong ublay. Ublay laban kentat yang ni. Tasngap yang ini kentin. Amu breu baro obaong hanga atrai ban yo let hapo ke hima ki peneng. Andai utaken nyebale ekamon ukpa jonga. Ubah peneng. Shibon kinya ong hanga agata Sngi atrai ngi ngim shem la yalap haga kerteng jong me ngi ngim shem la beno ikik suat haga kerteng jong me ngi ngim shem la le shibon ki kamba ru haga kerteng jong me ondo kumta te ngaru ngan ong persya yaki ngamju ito yapi kilet no nanga pi ki baju tray baman jisu ong bon kentat ikitu ki breu Kiba try arsap, on kentat ikitu ki breu hajing shisha kiba syukam begitu yau. Nai kiba mlek pat ya kamon jong pa bla pa yu jisu syakani ka pertai. Joshua kajing pulih ka ong. Te mano baro uba snow yakini kentin jonga. Bat uba le yaki ngan tarai yau kumu breu uba stad. Bat uba latay yalaga ying jong halor mau siang. Deo slapulahap. Bat kiwa kila shlay. Bat kil kila yabe. Pat kila ya shok ya kata ke ying te kam shem la kalon no nabalapan shong nong rim ya ka halor umosian re manu baro ubas ngau ya kini kentin jonga bat ubam le ya ki on tarai ya u kumu breu ubabiet ubala te ya la ka ying jong halor usia uslap te ulaha bat kiwa kila shlay bat kila kila ya be bat kila shok ya kata ke ying te kala kalon pat ka jing kalon jong ka kalong ka bakraw ko ki prabanget u jisu u yato gani ka parshi japang atli kinong rim ka jing tay halor mau siang bat ka jing tay halor usya larangi ngile ya ka mon ka jong ublay lapan ya sriem bangi tay la ka ying jongi halor mau siang naman ka ying jongi kan skam triang what happening ki jing yale jong ka mariang ray lada Ngimle ya kamon jong ublay yangi lapan ya sriem bangi tay la ka ying jongi halorus ya mariawan usla mariawan ul erba le yong ka ying ka klem rabangai kadontang kawai ka kubor hang ne berkata kalong api ada gini kijing hikai gini Sngi Kiba Khadduh kijing shukor ki baman upanon kam yaki atyar jong ban pentami ban yalam bakla ban Banyasat bakla bat kibreu. Rabangit larangi ngimlaan pensyong nong rim yala kejinget halor mau siang. Ubalong Jesus Christ. Ya ka baw lapan pau ya ka monjong ublay lang bakaktin ka bakhot jang Timothy ka lanong kabalait kot bakat nriw ka ong bayakaktin baro lawan. Kajing persat mansim bakhot. Petrus ka lanong baningkong kot ba arpoy ka ong da kajing tip lang kajing start jang ubreu. Bagi jing yato lupa kilawan da kamon ke jong ublay ki breu ki bahok ki nong yato lupa kila kren lengba ke jing persat mansim bakhoi tadaw ko ki prabangai ya ke jinget jong pi bajongai ka nong rim ka banging idai ban bat ya ka banging idai ban yeng halor kadai ka nong rim ka bangiyo nagaktin ka bakhoi ke jong ublay batang nagaktin ka bakhoi ke jong ublay
nge kini gisngi kalong ka eke basitam yang bingin tay la ka jinget halor kata ka bu bleu lapan pau. Ubleu lapan pau ki eke barok leng bau Jesus Christ. Ubleu lapan pau ya ka jingshisha barok leng bau Jesus Christ. Kam don ka eke bangi ngin haban arta tin na ka bangi ngin pat yo jingshay naman nadong syadong o Jesus la depan pan pau. Hakaway ka liang ki brio hagi ni gisngi. Kialap keleng bagi day ban mani ya ki jing tau jong ka perthai. Hagaja ka bakin mani yu tau bla tau ya ki jing tau paro. Nature worship versus worship of the creator who has created nature. Hagi ni gisngi namar banging mani yu ublay bla tau ki eke baro takadaw. Ngidon ya ka jing yale hapadeng kini ki ar ki jing kali. I'm not religious. Ngamlong ubriu uba kitniam nane u reuniam uba shirhem. Kidon kibaong ba ngalong spiritual. Lane kidon kibaong ngalong utaw bakmat ban nget yaki eke bakanjaman sim. Pi prab ngai usik tan lo wan ra kini jing hikai bakla namar balay. Bukwa wat yaki bala penlat im du Jesus Christ. Wat kita ki bala jit ki jong u. Bagin hap namar bukwa jing shisha bagi brio kin board haga lenti ka ba ulayat ka balong ka lenti ka ban penpoy yang iway piway sha ka jing jat. Habang ya pech pangan ka concept jong spiritualism magini gisngi kidon ki brio ba ong bangi lak ban kren bat ki blay ngilak ban kren bat ki man sim. In siya pech shibet. Kadon nga ka tin baga Bible ka panon kam ka King James Version ba ong unfamiliar spirits. Kapamot ba ki brio ki kren bat ki man sim ksuit. Bat ki ong bagata ka wan ublay. Ko ki prabangit ba it jong mysticism kalong ka way ni ki jing hikay. Ba ki jat niam ki babon ki hikay ka ni ka pertay ka ni gisngi amtang ki jing hikay. Napdeng ki kanhon Kristan rewat napdeng ki kanhon niam ki ba per ki hikay ka ni ka mysticism. Kidon ki bring ba ong like kren but ublay ong nga kata. Kawngit la do ublay ukren hakum kita ki brio but lada ka jing kren ka jong ublay ka long mar khongpong mar persya baka ka Bible ka priang ka hikay lana ka bata. Idai mencukan mautang ka way bangim day un pensya skor yakum kita ka jing hikay. Haki ni gisngi prabangit haba pipet hakanu kurukam usak tanu layo hajing shisha ban rung haki jingmut jimper kat jungi kana rukam jo hajing shisha nado bagi kana kidang lung iladon kini jing hikay anay nuksaya pi ki programs cartoons kum Batman Pokerman ki kot ki blathok halo jongki Harry Potter blathok daga J.K. Rowling kaway na ginong thok batrim batbit tam perthai jing syak ainam ka aipuram. Kini barok kita ki fictional stories ko ki prabnget. Kim dagi jing eto kana ki bashisha ki khon ki jongi. Haba ki pet kini ki cartoons haba ki pet kini ki aka. Kakta ki jimut jimbar khat jongki. Balay kini ki sngi baga secularism kala long shisha ka way naki idea la ki concept baga perthai ka embrace. Haba ngong secularism tanmot kata ki jinget bangila ban le eka kat kum kamon jongi. Bangin im ha ki jing hikay jong perthai bangin bot ngin nget ha ki jing hikay jong ni ka perthai. Ko ki lok ki ba it jonga. Larangi it ala ki khon ki jong iki ki me ki pang kwa ban ran persya ikane. Lar pi kwa bi khon jong pi kin he kin san ha ki jing tip brew tip lay. Pi day ban persyang ban ai ya ki khon jong pi ya ka material kaban train ya ki bakin tip shu shapang oblay bakin tip shu shapang ki aka ikana ham saya lana ki kana ki bashupen maya ki bashupen dumbut yo breo prabangat ngidon ar ki nong rem panjit larangi jet ban pensyong nong rem ya laga jing im jongi ya ka nong rem jonga yeng ka sem jongi ya ka nong rem jongi khon jongi halor usyap ka
kayeng kan sekelon bat kan sekelem. Relarang ipan syong nong rim hau mau siang. Haga ketien bakhut jong oblay. Hau Jisu Kris. Kayeng jong ikan yeng skem triang. Mday mga bakran kita ikan tin start. Ray day oblay. Ublak kran yakin ikan tin. Prabangit kawin nagijing persyang jong kiniki mysticism proponents. Lana kiniki bro banget akan ika concept of mysticism. Kajinget. Haki ay bakin jaman sim. Haki ay bagi lakban keren let's say bat ki mensim bom kot. Kila persyang ban penbujli ya ki jing hikai kiba mi nagaktin jong oblay bat ki jing ya shem kiba shimet jong gibreo. They have replaced the word of God with human experience. Ko ki prabanget. Ya ka experience jong pia kene ka pertai day ban define. Lomba ka jing shisha jong aktin ka jong oblay. Ban define di kijing sngaw jongi. Kidon kini ki stray thoughts ki bawan ha jingmut jing perkat jongi. Kila ban long kiba itanat bat kiba sngaw tanat Ray habangi ti jelew habangi analyze ngi evaluate ikini ki concepts bat. Kilong mar persya bat ka Bible. Kaya ka bangin day ban kan mawang ni ko ki prabanget. Usaitan upanon kamay kini ka principle ban penyaso apadeng ubreu bat gibor kiba long supernatural. Paju bleu kwa ingi penyaso yang ibat Ray usaitan la tao pat nagaway galat. Panyalam baklay ki breu. Bakin jingay no nakataga jing penyaso pat ublay. At ki penyaso pat hagita. Ki concepts ki jing hikay. Pia persya bat ka Bible. So ngin long ki ba adakar ko ki prabanget. Ngin long ki ba adakar bat ngin ya persyang. Ban pelili ki kmat jangi. Nama satli hakarukam ka ba jay-jay ka ba suki. Usay tanawan. Kumuangel ka jing siyay. Ang Apostle Paul. Hagashit hijong usiginong koran katay kabang niyang puli ang tayo hadrong. Unwan ban panpiit. Unwan ban Jingshukor. Unwan ban teklakam. Wat yaga jinget jong pibat jong ha. Prabangat nginiyat no siya ka banta ka babot. Near death experience. Lane ka jing pla siya pang ka jing yashem. Kiba jia hakapor bagi breu. Kila janyap na siya baganyap. Near death experience. Satu pila jio sngaw. Na pila jio ki movies. Kiba kren siya pang ubreu bula la shitomjur lane ula ya kendo accident lane kadon ka jinglet no jong breu lane ka breu siya koma. Labon sngi kila don ha koma. Nang tapat. Adin katukat niyo na kila tip breu. Kiwan siya kani ka pertay bat kiong baong alaya kren bat utaw way ba ikum ka jing shy bat ong kilet chwa. Siya tayo siya pertay ki penlong. Yakum kita ki delusionary visions jong ki kita ki ek bagi yo kita ki ek bagi yo nai ki bamlong ka bashisha nai ki penshisha ka bat ki breu babuan na kini ki sinking Yung day siya tau breu ula poy siya peneng ublay ula pai ubunwan siya kani ka pertay ngilay pet manta barok si kwata bagi breu ki bayap kim tip ki breu ki bayap ki bahok belayap hu Jisu Kris akaway ka singin sawan mat penmipat yaki na kini ki near death experience ki don shibon ha jing shisha ki jing hikay ki ba pentame ki ba yalam bakla yaki breu wat yaki Krista na kini ki por lesdang man nget yakum kini ki jat jing het Pramnget tungin ngam kandiat pan ini puli kat tu kat ni ki khot Bible habi dai kat ni pan ini persyang ban keli hato kini ki breu ki bakam yakum kini ki ek baro Ato ka don nong rim ni kata kajing kam jongki. Em dalay rum don nong rim. Kajing kali ka bangi kwa ban kali shusyo pat kalong hato. Aga Bible ru don em kum kini near death experience. Don siya paish kini kajing puli. Don siya paish ni kong kis em kalong nong ka kat nyo ka kat pa ar hado aku saw. Kani ka kren siya pang kani ka long kami na sarapat. Nganget pi kan mau ngilay puli kat tu kat ni tayo mensyuay kani kajing ya puli. Baru try ula Jingshukor ikaktin u Elijah. Pat kaman sim tau kena kalawan pat hau. Baru la impat. Baru Elijah ula shim yu tau kena. Baru lawan lam ya u na kani. Baru lawan lam ya u na ka kamra shaying. Baru la IT u haka kami jong u. Baru Elijah ula ong hakami u kon jong pa u im.
ta ka kan thei kala ong ho Elijah menta ngatep ba me long ubreu ublei bat ba ka tin utrai ha ka shuntur jong me ka long ka beshisha tonya puli sho sa kani ka wei ka jing puli arkis em kala nong ba sao ka khot blai sao do lai punyo ong te haba ula kiu ula dem halor utaw kana bat ula pen day ala ka shuntur jong u bat yaki kmat jong u bat yaki kti jong u yala de halor jong u bat ka do utaw kana kalas an ana kum taw la phai bat ula ya da po ka ying shiwat chane bat shiwat chate te haba ula kiu ula kner yala de halor jong u bat utaw kana ula sinria in yaw sin bat utaw kana ula pet ki kmat ula khot yu ge hazi bat ula ong to khot ya ka ne ka nong shunem kum ta ula khot ya ka te ona kala wan rung sha u ula ong hakato shimilo kon te kala let chapo bat kala dem hakik jat jong u bat kala dem ngon hado kandau te haba kala shim ya u te haba kala shim yelo kon kala mino kini ki ar ki jinge to khanash pang Elijah bat katuka long kamina sarafat bat kane ka nong shunem ila do no ila ki kon jongki Elijah lo pen mi pat yu new kon lo pen im pat yu kon jongane ka nong sarafat u Elisha lo le kum jo lo pen im yu new kon jongane ka nong shunem Rabnge habi dai begini jinge to kana bat ki wei jinge to kana ngin sia pet kendiat hato ublei udon ai hagaktin ke jong u haga Bible ka bakhoi ban ong bahaba ubreu ulayap udon ese kata ke jing la ban perkhat lada kini ki kana ki don ya kata ka bol ese ban perkhat anjen labo jingkan mau hakini ki jing tho bahaba ubreu yap udang don ya ka bor ban tip lane ban sngau tho Rapi prabanget kene ke jing hikai kebalapan thame kebalapan kelumar ya kepertai Kristan badi kepertai hibaro kawe ke bajai ki breu ki bayap near death experience aba ki breu ki lajan yap leja koma najia e yaki ki wan pai pat shaka jing im ki kren ki jing eto kana ki ban kelumar atong ide ban nget hakum kita ki jing pla prabanget lading nujor Mardor bat ka Bible. Nyo i baki neki long kiru kam jong baman jong setan. Man pen thame ki breu man pen plumar ki breu knam ki breu ki dam tip ya kata jingai sepang jing hikai jong ka Bible. Ya ka ek ban jial na ka ek ba jai ki breu ki bayap. Don chapet ya gini jingi tok kana katto kat ni. Pe kan ni ka list hang ni. Ka kon jong Jairus kat ko Marcus. Kalau nong ka basan kat kot ka basaw puai do saw pulai. U Jairus lawan chu Jesus Christ. Ban pha ban kot ya ka kon yes sendet ki asnoi ka kubor ka kon kam don sho u Jisu la let lo pen mi pat ya ka kon jong Jairus u Lazarus kat kum Yohanes ka nong ka bakat way kat kot ka basaw ho do saw saw u la yo thiak la jan saw sni u Jisu let chaglom jing tep da ka kamba ka phalau lo pen mi pat ya u kani ka breu na nen kat kum ka jing Tho jong Lucas kalau nong ben nyau kat bakat sao do kat nyau. Kalau do no ilo kon. Na yu kon jong kala pen impat. U Petros ya ka Dorcas. Kat kum ka jing syam jong ya ka ni jing to kana ki kam ki apostle kalau nong bakandai kat ka balai pen rio do sao ko ar. Dorcas kala yap. U Petros lo pen mipat ya ka. Lemba ki ni jing to kana barok ko ki prabangen ngimyo I ya ka sabut baki breu ibayap kidang ne kidang sa ya kijing tep kijing skot ho kabor ban perkhat kini kijing eto kana baro kim ya to ka ka ba kini kibala yap ki shem shalandet kijing yap kabamode yu kamot baka Bible kalong ka bashisha bat ka Bible kalong consistent halor kini kijing plajong ka Hado Genesis, hado jing pen pau, larang ya puli lot kijing eto kana hapdeng jong ka sedang bat ka bakut jong Bible. Ngin shem. Baka ne kalong kijing hikai tanrai baki bayap kim tip ai. Hoy kubor ka baskot tanat kalong bu jisun sawan an pen empat yaki. Kau ki prabangai pat ki lok pa it jong.
Do ngin ya tunjuk ya ke Bible. Ngin ya wat benya ya ka. Ngin ai lahat baga Bible kan long kata ke jing tho ka ban ya rap yang ni. Pengen la man penya per hap nang ke jing ikai ba bakla. Ba ke jing ikai ibadai. So ai baga Bible hi kan long ka standard. Ya kata ke jing ye jongi ya ke jing shisha. Ban penya per hap nang ke jing shisha. Bat ka ba bakla. Kalau ke jing kali long balai bagi breu. Why do people relate their near-death experience? Balai bagi breu ki ya tok kanash pangini ki ek bajia ya kish habaki la janyap. Kata ka banga ya sama ne ba. Ubreu let siya beneng ya kendu baru bleu ya kran baru bleu pa biang chang ne pertai. Pramnget piu sektan udon shibon kilat kilanti an pen bakla. Baladang ngingim long ki ba adakar ladang ngingim long kita ki breu ki ba alert. Habire gini gibut senti jong syaitan. Syaitan suki yalam mi jinget jungi bengin yakum kita ki aka barok ngila ban kam benginget hu blay benginget hu try Jesus Christ. Rela ra jinget jungi kam long kat kum kamon ke jong blay kum bengilai pet mene. Ngingin long kum utu breu babet ublatay la kayeng halor usyap kayeng kakalon kram. Atau pikwa ban long kum breu babet no bastat na. Pintay lagi yeng jong pi halor mau siang na pintay ka yeng jong pi halor usyap ke jingjit kalong jongi jong pi jonga ngin haban jit way brio marway ngin haban jit way brio yaladi marway rabangan ngin yalet sa siya ka benta ka ba khadduh ka bang kwa ban yasama pi ka ni ka sngi reincarnation lani ka ni ka jinget Bakadon kata jing penlongpat hadin ubreo na kabreo kilaya. Kadon kani ka cycle of life kemangit ki Hindu hadin ubreo ula im ka ubreo la ula le ka kam ka baha le se ublen kantiu yu bat unlong shibanta bat ubrama. Henry la ubreo ule ki kam ki basneo ula ban haban hiar kerdan syaga kerdan jong ki mrat. Bachi ki jing tau ki bakamrit lada ka kam ka ula le kani ka perthai. Kalong ka basneo. Reincarnation. Nim kren pang incarnation ka jing wan jong jiso ka do jong breo. Rangi kren ya kani ka jing hikai bahadin bu breo yap hadin baka breo ka yap kat baki kam jong ki kempat ya renti lana kempat ya rengkat bat ka jing bha ka baki dai bandon kempat la ban penya so ilade baru blai. To be one with Brahma. Rabangit kanir ka dai ka way ni ka jing hikai ki bengi iya ka rijong i kini kisngi. Bagi breu ki nget hakum kini gijing hikai. Kumailai kran mana kumailai batha mana nginom ya shami got philosophy nginom ya shami gino ki got kiban penshisha kini gijing hikai rai ya kini gijing hikai ni hap bat ni dehi ban yanujor tang bat kaktin ke jong blai. Prabanget ladangi ya kendu bat kum kini ki breu kum nongin tip bakini ki breu ki nget aka reincarnation. Lani ki kita ki mat kiban penyaper apa yang kejing hikai jong Bible bagi kejing hikai jong ke reincarnation tungin siya pet kat to kat nikimat ke Bible ka kren siya pang mortality of the soul lani ubreo uyap ujing tau uyap nikong Thessalonica lanong basaw ka kat kabakat lai kat praw Apostle Paul ukren hang ni baka mensim kayap mereka weka sngi ubleon sa wan Ujisun sawan pan mipat yang ni gibreu gibayap ho. Henry ka reincarnation ki hikai bagaman sim ka imjunam. Tahu ka sim kani ka atma kayat keleng kat bagam pat yo let's say kalat bagan syong tat bagan yalong kaway bat ublay. Kani ka sim kanya yat agan ni universe. Tanaw ting gibreu ki nget bagini ki sim kiwan ha gibreu gibayim bat gibreu gibayim ting ki lek klumar. Gandhi atma kya. Hoy prabanget ka reincarnation ka focus ba on the immortality of the soul. Like Bible hikai ta kumway pat. Baar. Kat kum Ephesus kalanong baar kat khot ka prad usipau la hikai biangi la panim da kajing IA. Lada ubri uhapan ya pateng la pateng cycle after cycle Bunyat na kaway kajing long siya kaway pat.
from one life to another. Kani baro ajing siya ka focus ka performance. Bari ka jing panim jongi kat kam ka reincarnation lani kani ka Hindu philosophy kung bangiday ban perform ngiday ban leki kam ki babha. Banginyo nirvana banginyo ya kata ka jing pen ya so baru play moksha jing pen ya so baru play kadai lembah ka karma jongi lembah ki kam ki jongi. Oh ki lok ki be jonga. Ki breu ki banget ya kom kini ki jing hikai ki nomla ban ngai. Ha jing hikai bayangi lapan im da jing ai bu jisu lawan jeng ne ka perthai ban yap nak ban ta ki pop ki jongi. Pra banget habide gani ka jing hikai jong ka reincarnation. Ki ang malakat bo breu umpat la let's say ban poi siya kata ka jing long janai un hap ban kapat hadop un long janai. Kanya ka long mar persya ba ki jing hikai jong Bible ka bangila ban shem ha Hebrew ka lanong bakandai kat khot ba arpenyo. Ngilay puli gini ki kantin. Menshu atong ngi puli sa sisin. Skap gini kantin Hebrew kandai arpenyo kong te kumbala bo hagi breu ban yap tang sisin par hadin kani kawan ka jing bishar. Kaktin jong blay ka syai. Bu breu don la tang sisin bun im. Hadin bu yap umtip ay syo Ecclesiastes kalanong bakandai kot basan. Hadin bu breu yap umtip ay syo dalilay ruem. Hadin bu breu yap umla ban kapat. Pramngat kani kadai kaway nagijing hikai ba ka reincarnation kal hikai bat ki breu. Balay ba kani ka perthai ka long ka basniyo do kat ni. Namar ki breu ki sngo ba ki dang don second, third, fourth, fifth chance. Bakin panbait yala ka jing im. Rai ka jing Kristan ngidon tanggaway kalat. Tanggaway ka jing im. Nila ban yo shibon kilat hapo kani kaway ka jing im. Bangin kala ka bamot. Rai ngidon take tanggaway ka jing im habang ngiap ya ka jing bishar. Kamat ka basaw. Kat kum yo honest kalanong ka bakat saw kot beningkong hadu ka balay. Ujisu lakular bulet ban pengkrek ka jaka syong ne akabon wan ban syaw pat ingi bangin don hang ta kaway ka sngi. Kajing wan asin kajong Jesus Christ kalong ka bishisha kat kum kaktin kajong oblay. Rai ka reincarnation haba ka hikai ba on haban ka penlong pat yo breu lani ka breu. Rebirth after rebirth, rebirth after rebirth. Hado bakin dalong shibanta. Baru Brahma. Kani kalong sa kaway pat. Kajing hikai bakla. Lara ka jing hikai reincarnation kalong ka bishisha. Ningkong ka Bible kaladay ban hikai siya pangkata. Lara ka jing hikai reincarnation kalong ka bishisha. Ujisun jin la pansyay kata ka aka baro. Lesi ujisun jin la kapat. Ring ay ngu yu blay wala ay ngi ka Bible ha ka pangilaan panshisha. Baka jingmut jong ujisu habaw kula ringi way piway bun sa one pat siya ka patay. Pansyaw yung iway piway. Kalong kamat kabaya persya bat kabaya persya markompong bat ka jing hikai jong ka Hindu philosophy of incarnation. Nomor haki incarnation, kamdon ya kalat, kamdon ya ka provision bo jisu na hapan wan ban siyaw, yaki breu ki jong u, yaki breu ki bahok. Yaki breu ki bala im. Yaki breu ki bala penyaseryim, pat kamon jong blay, haki jing im jong ki. Kada bo jisu lakular bun sawan siya ka pertay kalong. Baka Bible, hikai, yaki jing shisha. Pat nga ika consistency ka Bible, yaki niki jing hikai ki bakum kini. Pravang ka reincarnation o kadega way nga jing hikai ki palaya lambak lai shibon ki breu haga ni gari ka bait ki jong gari India. Tadaw ko ki bait ki jong ngidon kam bantuay nagabanta ka ri ki jong ngidon kam bantray minot hop kanam ka kubor siya pang jing panim kan let siya ka ri baro ka way. Pravang nga pet nagamat ka Khadduh. Necromancy na nagajinget hagi bayap nagajinget bangila ban kren bat ki bayap. Ato pila jiyo asngaw badon ki breu ki baong ba nga pos niyo banga kren bat ita. Lani pila jiyo asngaw mo bagi breu ki ong bangalay kren bat u breu balayap katasnem u breu balayap katasnem. Tasyuang niya po siya kanina Jingiaphylliew Jingmut halo kanina kamat nginya pai siya kanina Jingiashem kajong usol usim u beningkong jong hima Israel. Nginya pai siya ningkong Samuel kalanong kabaar po pra nginya pet ya kanina kidikot ter na kanina kalanong. So niya sngap kanina kantin. Di hakita ki Sngi, ki Philistia, ki la lumlang, ki bayo pom
kapan ye le tama ki Israel baru Akish la ong hau David do tips kem amen let me no ba nga hau pa ya pom ame berkilang ba jong meken tiu David la ong hau Akish kum ta te men yo tip ken ya ka bo shakri jong me un le baru Akish la ong hau David amar kata kan bo ya me unong sumar ya ka khali jonga jiunam e Samuel ulala yap no baki Israel baro kilala yam breu ya u baki la tep ya u harama hakashnong jong u hiken baru sol ulala be no nakatakari iki pa shong soy ba iki pa kren berdong iki Palestia klielum karpan bat kliawan bat klie shong dara hashunem baru sol ulalum karpan iki Israel baro bat klie shong dara hagilwa dia ho sol uli i aga chaka shong dara to Palestia ulak hau en aga dono jongu kala shepting shikate en bat habo lakli now try shim yatu au lumne lagi jing posniu lumne lagi urim lumne lagi nong itu lupate anda komta sol la ong lagi shakri tuat kenyanga daga kentai ka bashong suai mangan yo le chaka bat mangan kli naka bat ki shakri jongu kli tu au hakmi ka don ka wei kentai ka bashong suai ha endor manu sol la ben her yeladi baru lakop teki wei pat ki chan baru la let ma u bat arbut ki rangba lem bat u bat kita boy shakata ka kentai men me baru la ong haka ngakar pa dia pa to klik so yana batu ben mi hanga yauta bangan ya tho apa dia kata ka kentai kali tho hagu akmi betip ya ka baula le ustol bola pendu no nakni kari ya ki ba shong soy bat ya ki ba kren bertong namar kata malay ba met bo ya ka jing liam ya ka jing im donga ya ka ban beliap ya nga diu sol la smai haka au try dong kat ba imu try kanom cha ka jing pensitom ya pa namar kani ka kam anda kumta kata ka kentai kala kaliu yano an ben mi hame u tiu le to to ben mi hanga yu Samuel bat haba kata ka kentai kala yu i Samuel kala lenyar daga ketin ka bajam bat kata ka kentai kala kren au sol kala ong balei kala shukor ya nga nama melong sol hi dius i mu ong ka watch the namar ayu i ayu bat kata ka kentai kala yu to au sol kala yu i ki play ki mi naka kendo uru ura kaliaka kadur kabakum no udon dia kaliya to kencari untuk men umi arden barukum naka barandi dia usor latim ulong samunan baru latem ngon hadu kendo bat lango dia usamuan ulo ong hausor mana iba mela penki yanga yakaban penmi yanga dia usor ule to manga kala shipa no kop nama ki Palestia kile atmaya nga wadu blay lo kendria no nanga pat ya to shu nga lumne eki nong itu lupa lumne eki jing posniu namar kata ngala khot yeme pamen pentip nga yaka ka mga day banle anda kumta usamuel lo ong naga balay te pame kli nga habau try lo kendria no name paru la jialong unong yale yeme utray shisha ulale nakabantaya la de kat kumaw la kren dana amaru try ula karno yaka jinglong sim yaka kati jome marula IT yaka au paramarjan jome au David ke na marba memshim la Jingshukor mame yaka kati try bat memshim la pendem yaka jingbitar mame lep jongu alor ki amalek na markata ke au try ula le yaka ni ame akani kesni utray un IT no ru yaki Israel lembat me yaka kati ki Palestia anda shai mame bat kita ki kun shenrang jong me penyalong bat nga utray un IT no ru iki banya pom ki Israel hagakti ki Palestia anta te usol ula kelon kensan kram hakando bat ula shetting shikate namar kita ki kitien Samuel te shim don bor shu au namar shim la bam jing ba baro kataski bat baro katakamin te kata kantai kala wan shu sol bat kaliu i ula snow trem shikate bat kala ongahu hakmi ke shakri jome kala Jingshukor ka ktin jome bat ngala kendo yala ka jingim bat ngala kogo ya kita ki ktin ki mamela kren hanga benta namar kata
Mameru kerpat ya me tu sha skori ke tin ke syakri jong me batu sha yang ban bu hakamat jong me si tin ukpu batu bam amen yo bor hame abame le syak jingle Henry tre bablaong ngan om bam Henry ki syakri jong u kata ke kentai kila pen bor yu bat ula sha skori ke tin jong ki bat ula yeng ke kendo bat ula shong hakata ke jingtia dia kata ke kentai kala don kon masih basngat ayek bat kala pen kloy bat kala pen yap yu bat kala shim yu puro bat kala kle yu bat kala shet dauta yu kupu bat kala tiak bat kala walam hakmat usol bat hakmat ki syakri jomu kite kila yabam anda kumta kila yeng bat kila leno hagatahi kami Prabangat yang beda kaneka necromancy dan ancestor worship. Kajingat bagi beriu kilak ban keren bagi mensim jungi bayap. Nane bat gitu ki beriu ki bayap. Nane kajing mani ya ki kepatemen ki bela lek no ashwa jongki. Ngite bagan ka pertai ki don shibon ki badang nget ya kum kini kajingat bagan ka long ka way ni ki area bu syaitan. Ushim lat ushim kabun pentamin penbit ban maya ya ki beriu. Ban pendumbut ya ki baginum tip ikanong rem jong jing shisha baginum la ban shem. Ya ki jing shisha. Ko ki lok ki bayit jonga ko ki prabangat. Abang ipet kan ke jingi tok kana jong syapang sol. Aning kong Samuel kalanong kepaat pu prangi shem bu sol. Ula kluma Jingmut hadian bu Samuel ulayap. Kat bu Samuel udang im sol lele persya bu Samuel bu uklam sngap shikan tinru. Ya ka ek bu Samuel ukren takada ublay ula isi. Perlaweng no ilu mensim jong una u. Hai kitu ikan tin bang ya puli mentan ula dap da jing pisa kop namar ba u. Ublay uklam kren show yu. Ublay uklam pa ikinong ito lupa ban kren. Sol uklam pa iki visions jingi pau cho ya kamon jong play lembaga jing post niu ulale kom no katu kan ipon men shwa ula ai hukum babaro kini ki belek bertong kini bakren bat ki mediums be ki on happen penyap mereka ni ka breu badon endor pat kala like im usol let chaka usem sol let chaka kabla let chaka kan ni ka breu kala dap dag jing ting solo mga kwa jing shaban iu breu balong kumta ula batay dur jong u Samuel kadoy wai kan ni ka breu ka pen mi pat yu Samuel ka Jingshukor pigi angel jong setan kila banwan ka dur jong no yu ya ka bangi nge ikasi ki jungai bahab ki breu ki ben saw itu ki bayap ki wan banta snam ha ka jing khanget larkim khang larki khang ya ki jing khanget ba ki jing khang man miet kidan shibon ki wei ki jinget ki bangi nget thalang nget bakla baru syaitan utip ya ki jumma jum berkat jongi ko ki prabanget baki lok ki jonga tak ada open shisha ya kum kita ki ek baro da ka open don kam ikini ki baki khot ki poltergeist lani kini ki ksuit ret ki balong ki angel jomo ko ki lok ki bai jonga larangi aibam ya ki jumut jum berkat jongi di jing hikai ki babakla Kejimut jum berkat jongi kan bat sa ya kita kejing hikai bat kan tarai bagi long ki besisha. Prabangat kaktin jong play ka kren yu habi day bagi jing kren bat kini ki mediums. Kejing kren bat kini ki balek bertong hatung idai ban let kini ki balek bertong. Hatung idai ban let pak duai syakum kini ki breu. Ha kejing im jong ki babon ki kristan ngatip syai kan ko ki prabangat ki bait jonga. Bagi don ki breu wat happening kejing long kristan jong ki kam bagi nget hu Jesus Christ mereka dang let kini kinong let bertong bakin duai bakin kenya nak bentar jong ki hatung idai ban let ikum kata ka ko ki prabangat. Day hang ne biang bagi wan cha to kejing lamprang hatung kejing nget jongi lapen syong nong rem halor mau siang ne kejing nget jongi lapen syong nong rem halor usiap kayeng kan yang scam triang lar kejing nget jongi lapen syong nong rem mau siang kayeng jongi kan kelem kan kelon lapen syong nong rem kejing nget jongi halor usiap ogi loki ba it jonga na syukwa ban kedau tang kan ni kawai na syukwa ban kedau tang kan ni kawai lar pila long kristan usaitan nun ya le ban yalam baklai pi usaitan nun le ban bo ya pi le se ha kata ka kep unong ba o pila duai u bleu klam yo snow ki jing duai jong pi to ya let no shigini ki bale bertong shigini ki bakran ki so
Palese kin la ban kot ban kia ya pi. Oh gilok ba it jonga galong ba sup yang bangin terang ban yo jing sup jing im jong in rai da ki rukom ki babakla. Saitan ula ban ai jing kemen ba jing sup la dang ngi mani ya wat num klet ya kata kan ni galong ka wai ni jing pensoy ki bola pensoy yu Jesus Christ yu abu Jesus nyap halor. Ding pernah Calvary. Ula ban le ya pi bat yang ngat kum jo. Wat ju nget ya gini jing hikai ko ki prab nget ki jonga. La pi lihat cukup gini ke barok kan long besitam ya pi mapen mi pat. Tunjuk pai kat tu kat ni ki kentin. Ke Bible ka keren ni yu habi dai packaging patha jom blai. Habi dai kene ka phang hatung idai ban let syukum kita ki balek bertong. Lani kita ki bapentuai kita ki bakren ki ksut. Anyok ju mentoy ke jing im jongi. Kanya pai ning kong sha Leviticus kalau nom bakat kandai ka kot ka balai puwei ka ong wat pai sha ki nong kren blai. Lem ni syaki nong kren bertong. Wat let wat yaki ya kapan pentengit yala de daki ngalong utrai ublay jompi. Leviticus kalau nong ka ba arpau ka kot ba riu ba arpnyo ka ong baru tau briu ba let pai hadin ki ba let blay familiar spirits ka penon kam King James version. Ba let blay la kita ki ba kren bat ki briu ki ba yap. Bat kinong let bertong la kini ki wizard. Ya kapan let klim hadin jongki ngan bo. Ya la ka kemat persya yu tau brio. Bat ngan ot no yu una pedeng upat ba jong us. Ngap kita kentin jong blay ba ublay un ot no. Ya ki brio ki balek kum ta na pedeng upat ba jong blay. Ubrio ru la ka brio ka don ka mensim let blay la ka long ka nong let bertong on pen yap no shisha ya ki kin ya lentem mau yaki kasnam jongki kan long halor ka kli jongki hiken pranget ka tin jong blay ka shai pengim day ban let ban yu syaga jaka ka bu saitan udon namar larang ilet ban yu syaga jaka ka bu saitan udon saitan ulong bak hamstat ban yapi yanga padula ban tek lakam ya ka jing im jongi ban penkut kan puli atli ki dekot pat kawai ka quotation na great controversy pranget hatong isong start pelat batay tamangi batip na dong syadong bat ngim don kam syo yu blay ngim don kam syo kaktin ka jong blay lan ngi don kum kata jing sngaw ngila bakla kum nong in light na kini jing hikai bakla jong ni ka pertai mysticism incarnation near death experience necromancy and ancestor worship kum nong in light na kini ki ek baro Kanya pai, siya jing thought jong Jacob kalau nong basau kot benyaw du sipau ong namar kata to dapen kongo yala de ho blay hendrei to ya le persya yu saitan. Kata ka mantra bangin ya le persya yu saitan. Ton pet yap no na pi le persya bat u ha ka keteng jong ublay. To wan hajan ublay te on wan hajan jong pi. Do tet no ilagi ti do pi ki papop but do pen koit no ilagi do nod go pi ki pasen drop men sim do pen snow lanot kop but do pen snow si but do pen yam but do pen kala no yakata ka jing rakhi jong pi sha ka jing yam but kata ka jing kemen jong pi sha ka jing snow si do pen rid yaladi hakmat utrai te on pen kraw ya pi Rabanget la ngila ban penrit yala de hakmat jong utrai ublay un yarap yangi haman laki kelepat ka jing im jongi ublay un yadai ngi nagi jing hikai bakla jong nagi pertai pat nagi jing hikai pentame penmaya jong saitan mishu don kam ka keteng jong Jesus Christ pan ya le persya yu saitan kana mengin lat nagi jing hikai kiba pentame kiba yalam bakla kiba pensyukor haki Sngi Khadduh shwa panuan uji sukres end time deceptions kadai ka wain ki atiar bo saitan on pendon kamban attack ya ka balang ka jomo blay bat ya ki briu ki jomo blay larang ngim pikir larang ngim bat ila ka jinget jungi larang ngim yet beniak ya ka Bible larang ngim kedup ya ka Bible bat larang ngim puli ka Bible malang Sngi ngin sasha ya lambak laban in sentuh naging sisya
penepet ningkong Petras kelunong besan kot paprat kendai kong to pin le adakar to pin yai sharai naba uta unong yale jong pi bau soitan kumusing bekerho uyat keleng udawat knang ya uno ru ba un yok ngoi teli ya uba ya uta to pin yale persya ngila ban light ban ngila ban job persya yu setan tang ladang yale persya Oh, day pada ka bojong i bangin ong ba ka Bible ka ong bangin yale persya. Prabangit la dang ilet da ka bor la jong jong usaitan un yorot yang usaitan un kem un krawat yang i. Rangi day banlet ha ka keteng jong Jesus Christ u bala job usaitan hal doru ding pna. Adin bola yap yang i wai piwai ke jing mi pat ka jong Jesus kalong katak ya ka bola job. Halor ke jing yap, par halor ki buit pen maya, pen do buit pen mayan jong usaitan. Prabangit snap kini kentin. Jong syakri ke jong blay ke pengilak ban Shem na great controversy. Great controversy ke selang ke besan sepaat pusau paragraf ke beningkong kong among the most successful agencies of the great deceiver ke pemudu syaitan. Na kirukom trekam ki pakrautam jong syaitan are the delusive teachings and lying wonders of spiritualism. Kidai kita kejing hikai bakla, kejing hikai penmaya, jong kane kejing nget spiritualism lane kumeng lekran mana kejing nget hakaba ngi pensyong nong rem kejing la jong ni banyak kran man bat ki mensim ksoit. Disguised as an angel of light, he spreads his nets where least suspected. If men would study the book of God with earnest prayer that they might understand it, they would not be left in darkness to receive false darkness, but as they reject the truth, they fall a prey to deception. Iprabangit ladang ngi kentat ya kejing shishaw sektan long balakloy ban pendap ya kan ya kejing thali ka bran kejing imjongi. Ladang ya kejing imjongi la pendap du Jesus Christ la do Jesus ula don kejaka ka bak krautam magadonut jongi usaitan da leiru umla ban wan hajan jongi usaitan un petcha jingai namar umla ban sha yu Jesus Christ rela ga donut jongi ka thali ikan tat jaga jing shisha usaitan uyo eka lat pat ban wan ra eka jing hikai bakla mungkin eka jing hikai gibeng lepat eka eka sngi bikin nong jing hikai kiban penjat eka breo rauko kilok kibe it jonga eka sngi Aku akan kerpat ya piwai. Wapin pediang yu jisu bun long nong pen im nong siu spa jong pi. Wapin pediang bu jisu un pendap ya kejing im jong pi. Wapin pediang yu men sim bakot bun tray kejing im jong pi. Namar habo blay ya tray bat niu setan u jengai. Andrai ladu blay u jengai. Lanet larang ipen jengai no pat nu blay. U setan. Ilek pan long hajan jongi. Tu blay kerkui ngi. Padu blay nai boring ngi. Ilaan pensyong nong remel ka jingit jongi halor umau siang ubalong Jesus Christ. Dan ya duai ko pau blay jongi ba peneng. Akan ikas ngi try nga ngo ya men benta ka jing kerku gi bakan ja blay jong me. Blay shibon try Jesus ba it gitu ki kantin ki bangen layok pan puli lengba. Kantin ba khot jong me. Na duai try kan ikas ngi. Men don rangkat bat ngi men penlat yang ini nagi buat senti jong syaitan men penlat yang ini try na kita ki trap na kita rukom up tap buat tap jong syaitan apa kuat ban pengat yang ini apok kata keruk ke jong ikai ngi ko try bingin lak ban puli testai ke tin ke jong me ban om tang ban long kita kristan ki bang atrai na i ya me Darang nila be yaki sot ya keteng jong Jesus Christ la dingla ai ba mi gibre baduk ha keteng jong Jesus Christ. Darang nila lek ki kambah ki babo na keteng jong Jesus Christ na ladang ni ngim le ya kamon ke jong blay. Aktin jong me ka ong. Peyangi la penyesriem kumutau brio babe blathawe la ka yeng halor usyap berkata ka yeng kalakalon ba ka eryong erngit kelawan balan shop ya ta ka yeng. Hai bagi jinget jungi try kan scam triang ko mau siang banyan pensyong nong rem ila ka jinget jungi hu mau siang bas scam balong Jesus Christ knang belada kata ka eryong kan wan ki bo jungi jingdum kan wan ban tablop ya ka jing im jungi ban banin yang scam triang try Jesus to wan na bangi kwa ba me ko try men lamno ingi sya kata ka jaka syong ne ka ba melalet ban penkre yang i way piway
Bagajing ai ka jong Jesus Christ kajing it ba ka jong blay ka balong nado bam jukot lam bagajing slok man se makot kini lai hawai kajing long blay kin te serdo lang yang ikum ka balang kin te serdo lang yang ikum ka long yeng pat kin penlong yang ikawai pat meu blay menta shado ki ata bam jukot ro. Amen. I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided